Ka jingdon jing ki bayap na ki jingjia sha len shop ha ki bor mariang hari lum garu kala kiyo shaka khatsan ngut hadien ka jingyap jing ki arnut ki briu na ka jingjia twa khando ha gongdop rong jeng block East Garo Hills kabla jia ha ka Henry tarik risau ong ka khubor sarkar kini ki arnut ki lanot ki bla khlat no ki dei ki bla tip kerteng kum umana se marak khatsau bat ke emi marak sapos nemrta Hakasan tarik uwe urang ba arpras nemrta uba kerteng uteng seng ar marak ula khlat no hadien ba uwe uding ula kelem bat let ban ya u hakasnong thi ba para hadalu West Garo Hills Hakasau tarik urisau sangut ki beriu kilayap na ki jingjia tua khendo bat jingshle hapo West Garo Hills kat ba kasanta en marak san penyo miardo pi marak san bat kasarika en marak hapras nemrta kila khlat no naka jingjia tua khendo hakoina bui surok para bat ki benta jong ka kharong re kat ba ubi joy es sangma sapulai bat wen chigadu ar marak khlais nemrta ki bade ki shikpa shikhun kila khlat no naka jingsha ra umsaw ha ki benta jong ka thain rongkong songgital West Garo Hills ha kani ka ju kasni nyongut ki dikhat jong ka wei ka long yeng kila khlat no naka jingtwa khendo ha atisia songmong South Garo Hills kini kilanot kidei kibal tip kerteng kum ka silji ar marak riupho ka khun jongka ka merina ar marak live kendai upersa usama en sangma sanpho ka khun ksiu ka chengbe ar marak arpo ar ukhun udasrang ar marak khatsau khun ksiu ka silbera ar marak pra ukhun ksiu jong ukhun udamsi ar marak ubadang shisnam san benai hakasan tarik risau umentri rangba ka jela ukonrat ki sangma ula khot penlong ya ka jingalang bishar kam ban bishar benia ya ka jinglong jingman namar ka jingslei hari lum garo na kalyang chief minister ula batha ru ekibor penyai district bakin pelat no mardori kila jingarap syaki bahyeng hasam jeng ki laingut ki briu ki balaklat no hadalu na luar kata ula batha ru ikibor bedei khmi ban pani kinu kila jingarap na ka sarkar bat ban pentikna ba kila jingarap kidei benya syakman syakitu ki jaka ki bala syakta na ka jingshle bat ki jingtwa khendo ka lek kawan na dalu habak mara lembat ki weipat ki jaka kila syak pentot namar ki babun teli ki jingjia twa khendo u chief minister ula batha ru ikibor district bakin pendan kam da ki weipat ki lenti ya na ka benta ban penbahapat ya kini ki surak ki bala syak ta hadalu bat ki benta jong ka bak mara na lor kata ukonrat ula batha ru ban teipat ya ka jingking ding ka bala syak penjulor bat syara no ha ka umsaw ula ajing mot ban pendan kam da ka Bailey Bridge Technology na ka benta ban sna ya kini ka jingking knang ban la un pendap kloy kata ki tiar ki bala sna lupa bat ki badan kam ban syu pendan ki basuk ban penpoi u chief minister ula pentip ru ha ka jingalang baya baro ke jingking ding ha ka jela ki bladap ban itu ansa bujli no da ki jingtei ki batmai kumju ru chief minister ula batha ye ki bor bedei khmi bakin long ki bapit ngor bha ya ka jinglong jingman baro